Kinong syat jasngi na kebenta ki kena jong ki skul sorkar PM Poshan MDM hapok kalama jong ka All Jaintia Mid Day Meal Worker Union AJM DMWU Jowai hene kesngi pale ki la penlong da ka jinga ki da ka batit pliang ban penpau ya ka da ka jingtran bat da ka basyong ke lanyuar haplau ka Office District School Education Officer West Jaintia Hills District Jowai bandawa na ka sorkar bakan siuno ya ka bainong ni ka honorarium ka bakim syamlayo mentalan riubnai. Hakajuk kapor kila ay poru ya ka sorkar baka deban siuno ya ka ni ka bainong jongki hapo ka khatlai tarik mentau benai laniman ya ka jiyaki ka bakam ting e. Kakong joy lipon ka ba ajin syakri na ka bantaki khna jong ka we ka skul sorkar hakathan West Jaintia Hills bat ka badairu ka General Secretary jong ka AGM DMWU kalapan pau baka ni ka jiyaki ka jongki kalong namar ka jingle bom sunyo jong ka sorkar ban siu ya ka bainong ka jongki ka badai na du benaya yong hadu unai lor arhajar aplai. Nakaliang uba Jerry A. Suting, President AJM DMWU, but Vice President ka All Meghalaya Union of Cook Com Helper PM Poshan, habakren Shakilat Patay Khubor hadin ka jinga kendo ya ka kong APCM, kabadai ka District School Education Officer West Jaintia Hills District. Ulaong nakaliang ka DSEO kalakular ban raya ka ni kakam Shakibor Bahalor, nakabentaban penlong ka jinga kren. Ulaong ru balada ka sorkar kampan sngap ya kani ka jingdawa ka jongki kimban se ban shim da ki weipat kilinti jinya ki bakam teng e ha kanong ba shilong hapo kalama jong ka All Meghalaya PM Poshan bandawa ya laki jongki hong Hakajuk kapor ula kenturu ya ka sorkar pedeng baka daiban penkiu no ya ka bainong jong kinong syat jasngi namar kumba kalong menta na ka jingyo ka ba arhajar shibenai tang san spa labay na ka sorkar pedeng bat ya ka basa shihajar shispa lastiu na kaliang ka sorkar jela dia hawe David ni kasni ko mangi ha banyami ko de ko kinong syat jasngi hakalama jong ka All Jaintia Mid Day Meal Workers Union kalong ka ko pelong ingi bangin yami madan ko ne kalong ba adin ba ka sorkar kam syam la pensngap yengi la ni kam syam la bo kam syam la khankor yengi kom kinong syat jasngi ba hadu ndriu tli ki benai ka klem siu ya kata ka bainong jungi ka bangi trei bat ka wai kalong ba sakawai ngi kwa ban bo akhmat jong ka sorkar ngila kum ka seng jong kinong syat jasngi ila bo ka deadline ba ha ka khatlai trik jong ne benai lada ka sorkar kam siu ya baro kini kin ndriu tli ki benai ki bangi la dep trei nim pelong gajinya ki ka ba he lani gin pelong gajinya ki aslong ka hakalama jong ka All Meghalaya PM Poshan te sakawai pat ka banga kwa ban pha kani ko khubor sha du sha skor jong u chief minister bat chedu u prime minister jongi banaling jongi kinong syat jasngi ngi kwa bat ngi kerpat yapi bapin sngabaha ban enhance lani ban pengkiu no ya ka honorarium jongi kinong syat jasngi naliang jong ka union share te tang kini ki light li ki bentang ngi bo akhmat jong pi bapin sngabaha ban pelaj no yakin ru tli ki benai ki bangil dep trei dat kumjo ba lada phimla ban pelaj yakene ka baha ka khalai trik ngikum kinong shet ngimban si ban mi madan lene ban wan ya kendo ulang ban ya pelong ka jing yaki ka bakam he bat kumjo ro naliang jongi kum kinong shet jasngi ha po jong kalama jong ka kum vice president jong ka All Meghalaya nga request ya chief minister bat kumjo ya prime minister bakin singa bahaban enhance no ya ka share jongi naliang yung ka central share mentangi la ikendo bat ka madam's aim ka bahay ka DSEO District School Education Officers jong ka bapay ya ka West Jaintia te ka jing ya karen jongi bat ka ngila pan singaw ya ka jing singaw si ka jongi ya lor bakan ni bimyo ikani ka noria dan riu panay namar ba hakisnam paladep ya don ka jing kendo meeting bat commissioner secretary jong education atau ke porang bat Dr. Bidyar Tiwari pangirap sim ban ya keren bat penbaj no agani ka system ban siu manu banai namar ladap hila na government of Meghalaya kala ban ai kumni hadin san riu banai pen bat ya kapisa balem laban ai manu banai te kata ngila pan sngaw ka na lorang taro ngila yatho ba ya kata ka deadline ka bangi ah po khanlai trik niu banai lada ka sorkar kam siu baro an riu banai ka basa kapisa na do banai April hado banai September nakaliang ga jongi ki kuk ki badon hajala Meghalaya baro ngin pelong daga jing ki ne ka jing ya jing keren daga kham tang e te halor gini nakaliang jong ka DSEO kala keren ong kala ong yangi bahkan saya tho ya kan ne ka jing le ka jing lap ka jongi shaka state government
hagajo ka poro ka karpat yang i bangin nang yaisha sakat to kanis ngi wadam ya le ye kata ka kam ka jing khi bakham namar ba ngikermen nagaliang ka jongka baka sarkar kan le ro hagini gisngi panwan te nagaliang ka jongi la karen sai baka jing yaisha ka jongi kala long palat namar na do menshwa kani ka scheme midday meal scheme na do ar kala don hang ne menta dadap laisnem ka PM Poshan scheme kila pangkala kala dan hapo Meghalaya India ndrai ngiyo i kamdon ka ero gajing kala ndrai tang gajing le ban ya ki wabon ki nong shadja ki dai ki kenthai ki long keme dai tang gajing sha le ban teng yong kran cha ya ka ba ladam la aban le ero ka baha ba ka ni ka PM Poshan ka dai ban sange ban traikam hajala Meghalaya namar nagani scheme ko bagalong manta arpos nem tam kapan long kapan long pelam wir ya kapakhat ka perdan jong ki khatpra duna khatkhanda hajar ngot ki kuk ki badan Meghalaya namar ngi seutho ngi tip hero baga jala Meghalaya ka jongi ngi dai ki nong song snong hang ne sisen bang ila asem ban ka jingit khle ban pantrai kam ya kano ka kam ngi ai na man sem met bat man sem ngi trai ndrai ka sarkar bat kam juseu pisa tagabo kajing ka perkhat perdan kan saban bor ka perkhat perdan kan don kan ikam government Meghalaya menta ka ong ba ngihaban paj ba ka mental health ka perkhat perdan ka jongi ka dai ban long ka ba khlan rai kumbalong kan ka next situation menta hagi kuk bara kinong sadja bat kinoy kay sa ir ngiyo i kala long ka mental health hakini ki ngim ti ay banjia lada kan ikar kom trikam jong ka sarkar Meghalaya kalong hakani ka do kata ka dai ka keren ba ka DSO ta nagaliang jong ka still kadang kwa ba ngenia perkhat ba ta mangim don porsho traye ka kam na mangila at pala jinga dai bat ka system ka ba ongi system mat ka kom seo ya ka norium shiki kuk ki badang jala Meghalaya ngilap ba hot ka share na central government kadong khandai pheu shipeu na ka sarkar jala ta kumbalong manta ho ka nagaliang ka sarkar jala kala pangkew ya ka norium nag state share nag sispa tangga si banai syaka khatwai ka syaka siaja total ang khatwai spa ka share nag yun government khandai spa tangi yung kata ka system galong ba ka sarkar jala ka don ka pisa nagata ka sipeo ndrai balay ngimla man panbay ya kani ay lupa shwa nag state government katay khandai pheu percent nag khandai pheu nag sispa kato kadai tang khandai spa ka dor jong pisa kadai ka barit compare kani ka enhancement tenata kada lada ka sarkar jala kan silu pa shwa ikani in riu panai silu shwa lupa ka pisa nag state government kan sawan ka share nag union government kata kadai ka system ko man panbay ndrai kumbalong hadu menta kani ka sarkar kadang abad ya kata ka share banwan na ka union government kat ba ka share jong ka nagadala kikelam kren na ayo kata kadang yung panbay ya kani ka system sisen ba kani ka system kala ya kala dep kata ka system kani ka jing ya mi jongi sa ki office jong DSO ni nagaliang kikuk ki badon hajala Meghalaya ni la hasalong ki palong kani ka jo gorkom ni ngaki haban sai gi piliang ni haban sai gi siang tahpo mairang ro ki ale hapo ka ha is jantia hapo cleariat kila isdang mantrai kani ka jo ngaki balai ngila ikani namarba ngimla sha shu undon kham don eiro nagata ka daw ngiyong ngin palong naga sai gi piliang sai gi siang ngin pan sngaw sarkar jala ngim don ayeso sisen bangila sai gi piliang ka pani bangila dukha ka daga jinge khi ka long habaro ka jala Meghalaya bat kanang jor sho lada ka sarkar kam an sngab ya kane ka jing terpat ka jong